Ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kelabarngam bermudai syakaan persya ya Menteri Sorkar ubak poling do namar ka jingken no bakadan ke ba shalandat bagi nangalam jongka kila persyang borba ban pentut ya ka jimpen karya ekinong di madan nakathan kendailan ha ukerbo bala pelaj u General Secretary ubak Shane Thaba uloong bakaseng ka persya jur ya ka jingkeren jong ubak pol kumbala sakhiling bagila pathai kubor hakaba ula kenno bagila pentut hakaba de baka jimpen kan ria ekinong de madan ngi kentu ya uni menteri ba un pensisha halur kini jingken no persya ya kaseng lem kumta ngimban se ban shim da kalenti jong ka an persya yo u ula maham haba kentho ya ubak pol halur ka jingbam le aa hakapor ba udang bat kum menteri katanan urban affairs ka jila ubak thaba uloong kamlong ka bapla haba phai shaki jingtre kam jong uni uriu san perthai ba un penmi ekibakum kini jingkran Henry kalong ka basngau le ran namar basisien ula bat kum menteri katanan urban affairs ubam ju perkhat ne le aa hakabaya dei bat kan ka phang nalor kata ka seng kala kamru badei maka kabalalam khamat nakabenta ban pentikna halor ka jingpentre kam ya ka an ka sorkar pedeng halor ka kam shong dukan di madan ha Meghalaya hadin news nam jong ka jingale mukot duma uba shani ulapen paru baka sorkar kalapen selam ban pentre kam ya ka an bat menta ka persyang ban pen kala khongpong ya ka jingpentre kam ka badei bat ka basha jongka katkum ka jing ong jong u ka seng ka persya ya ka jing ai license be an shekinong di madan ki bam dei hok ka jing pendu license ki nong di ki badei hok bat halor ka jing syak kendang badang shen jong ki nong di madan ka balong be an bat ka bala penmi ya ka jing klumar hakathan kendailan